Subhai P. Chakatup Kubor, Mantakajan Meat, Sean Page, Kikubor, Kibabniang, in the Petra, Kinimat, Bakongsan. Sedang sipai duriau ke India, ya kajing penkrea ban penbiang, ya kilat ai jing Arab kerke, haswa kajingwan ke Eryong Rumal. Nang songshit kajing alap election na kabanta kawat kabahnyo bat kabakadu, jong ke election Lok Sabha. Lapan kunno ya kabanta bahnyo jong ke India France joint military exercise Shakti mentakasni. Wanra ka General Council meeting jong ka Khasi Author Society ya ka resolution na kabanta ban penrong ya ka ktian Khasi ha ka kernet ka bapra jong ka riti sanchar kari. Bat lapan kunno ya ka Limpung Inter-School Chess Pat Scrabble Tournament ha juai. Kikubor kipapnya. Kisipai duriau ke India kilas tang ya kajing penkrea pan penbiang ya kilat ai jingera pakirke haswa kajingwan ke Eryong Rumal. Kani ke Eryong kanya lenti lengba kiru duriau ke Bangladesh mat West Bengal mentaka mit haringkat kajing hap slap ka pajur. Kani ke Eryong kala banhiar madan hapdeng ke Daulan Nong Sagar ha West Bengal bat ka Kepu Para ha Bangladesh. Kabayadai bat kani kajing penkrea kisipai duriau ke India kilapan biang artali kijat kibaladap da kitiar ai jingerap sya kibriu bat kidawai kenang bakila ban pentikna ya kasongsengan bat kajing bha jong kibriu kibala ban syakta na kani ke Eryong. Haba penrap halor kani lapan krea pa artali kikenhun ai jingerap haba shlai kata kawai na Visakhapatnam bat kawai na Chilka ha kapor kerki. Kajing alap election na kabanta kawat kabahnyo, bat kabakatu jong ke election Lok Sabha kalanang yo por. Menteri rang badu keri ubalong ru unong yalam barang ba kaseng BJP. Narendra Modi ula penlong ya kajing alap election ha Uttar Pradesh menta kasngi, bat ula ai jingkren ru ha kajing alap pa ha Mirzapur. Haba ai jingkren ha kani kasngi, Modi ula ong bakari kalarai banyo athau sarkar biang da ke NDA. Kabalam kemat da ke BJP lai silenter na katau jong kajing temu bat kirukom trekam ki babha. Modi ulakan thor ba ka INDI Alliance ka persyang ban penyakene ya kasuki menteri rang badu. Unong yalam barang ba ka seng Kongres Rahul Gandhi ula penlong ya kajing elap election menta kasngi hanahan ka badan Hasir Mau district ka bahap hapo ka Shimla parliamentary seat jong ka Chala Himachal Pradesh. Lapan kunno ya kabenta bahnyo jong ke India France joint military exercise Shakti mentakasngi ha umroi hapdeng kajing ai jinghikai kabala biang lut katkom kirukom ai jinghikai ha kiwe kiri. Kani kajing ai jinghikai kabala stang nadu ka khatlai tarik ujimang lapan kunno da kajing penina mia kitiar thma beper da kitna chipai. Ka exercise Shakti kadai kajing ai jinghikai kabaman la ka arsnem hapdeng ke India bat ka France. Nakaliang ke India, ladon kendai pengut kisipai kibelai shimbenta, bat kibon nakini kidai naka batalion jongka Rajput Regiment, bat kiwei kitnat sipai. Katba nakaliang jongka France, ladon kendai pengut kisipai kibelai shimbenta, bat kibabon kidai naka 13 Foreign Legion Half Brigade, lane ka 13 DBLE. The troops here come from the French Foreign Legion, and the French Foreign Legion is composed of soldiers coming from all over the world. So it was a very good opportunity to share basic tactical skills. The exercise was fine, but the challenge for the future is to improve the level of ambition for the next edition of Shakti exercise. As we come to an end of this edition of the joint exercise, I can say with conviction that I am proud of both the participating contingents for successfully achieving the objectives that we had set out at the outset. This exercise also reaffirmed our commitment to joint operations and cooperative endeavors. The lessons learned during Exercise Shakti will serve as a keystone for future military operations, and I wish all the participants the very best. Thank you. Jai Hind.
Ka General Council meeting jong ka Khasi Authors Society kalawan ra ya ka resolution benang penklan ya ka jing ki ka jong ka habaya day ba ka jing dawa ban penrung ya ka tien Khasi ha ka khrenet ka bapra jong ka riti sanchar ka ri da ka penlong ya ka awareness program ha paro ki jaka ki padon ha Khasi jaintia batri phoi haba ai jingkren shakilat pathai khubor henen kasngi hadian jong ka General Council meeting u President jong ka society u Dr. DRL Nonglan u la pentep bakin sa penlong ya ka jingalang pat ka sarkar pedeng onda la de panthau ya ka sarkar thamai ulo ongru baki khot jong ka Khasi Authors Society kilarai ban botin harangkat ka sarkar jala hakabaya dei ban penlong ya ka tien Khasi kum ka wei na ka tien ka bala ithu ha ka jala any response from him till now. That's why we have immediately after coming from Delhi, we met the Chief Minister to follow up more rigorously with the center. So it is the state government and the center who know better why our demand has not been considered. Assamese has already been one of the scheduled languages, and in 2002 or 2003, if I'm not mistaken, Bodo language has also been included. So I hope there will be no problem if the government is willing to consider for inclusion. Ka Indian Meteorological Department lani IMD kalabatai pakala pandon kachingkala kamaryang ha East Central Bay of Bengal ha kaba kala pandon kaching hapslap kabajur harangkat ke eryong ka sarkar jala kala kintu yakipat ba bakidei banlong ki bapikir ladawan lenshap kapor maryang ka pentikna balade penbiang yakitiar ai jingrap ha kapor bakirke bat ka kintu bankiar na ka let jinglen hakum kani kapor pat yai wat jingtep halor ka jinglong jingman ka sun beneng Ka live flight focus concern lane LLFC kala rakhe ya kajing dap arpsan snem jongka henen kesngi ha kajing rakhe bala penlong hamadan tiu saw hanong ston kane keseng ka kersha ni ki samla ki brangkhe ki bami na ki yeng ri khanna da ka bayarap iki ha ka liang ka pule puthi ha kane kesngi lawan banyashim banta the joint secretary ba director katnat social welfare ikong CD lingwa kum ikong san ha ka jinga don ringkan u secretary ka LLFC uba AS Doling u chairman ka New Nongstoin district uba J Jarin bat ki wei ha ka ne kesngi lapan kop buramru ya ki khna pule ki bawan chakmat ha ka examine SSLC bat HSSLC ka jing palat pat ba ya ka documentary film chapang ka te ka yeng bat ka jing play ya ka souvenir kila ay ka por ka jonki kila ay ka taka ki jingdang jing anum ki jonki kila nuwa sinyang nakalong naka bor perkat nakalong naka por nakalong naka jingshim jangapa naka nalaki turun bagi kuan ban shonki committee ban perkat kumno ban peti kini ki kenong ki jongi ki kuan ki jongi ki bongdon ya ka jing smar bagi ban yo hok na ki clear na ki pa but halot kini la dabi perkat bhangi so it ha ya kini ki jing play ki bakodor ka West Jaintia Hills District layo ya ka nam halor ka jingbon ki bapas ha ka exam SSLC ha ka jingkhen ka ba nyu phopra point lai saw na ka shispa katkum ka jing pentep jong ka Meghalaya Board of School Education lani embos ha ka sngi thoting baladem la ong ba ka district ka wan hakmatam na baro ki district la ban kdoru ba arngot ki khna na West Jaintia Hills ki lala ban poi ha ka thop merit list ha ka kardan ka pa shipho bat khatn riu kum juru ha ka exam HSSLC arts arngot ki khna ki lala ban poi ha ka thop jong ka merit list ka Meghalaya Bank Employees Association ka lapanlong ya ka limpong futsal bashisngi hinen kasngi hanong song kum kadak panrakhe ya ka lingkho sngiap ka bashispa jong comrade HL Parvana unong seng jong ka All India Bank Employees Association
Hakani ke Limpung la shimbenta da pratali ki kenhuan ki bakan thop ya ka Punjab Bank, Canara Bank, Meghalaya Cooperative Apex Bank, Meghalaya Rural Bank pat ki wei. Ya kani ka chingele kai la pled u Comrade David Lalu u balong u General Secretary jong ka Meghalaya Bank Employees Association bat ka chingele kai final kala long hapdeng ka Meghalaya Cooperative Apex Bank bat ka Meghalaya Rural Bank haba hakaba ka Meghalaya Cooperative Apex Bank la yo ya ka ching job da ka bapan rem ya ka Meghalaya Rural Bank da shikul. Ka inter-school chess and Scrabble tournament na kabanta ki school hajuai kabalapan long ha Government Girls Higher Secondary School juai ha ki arts ni lenter kalakut no hinin kasni ya kani kaching kun final lapan long hadin lai tali ki wat jong kasni ningkong jong kani Kalimpong balapan kut pat hadin south tali ki wat ya ki nong job la jet ta kapakhen ya ki point habaro ki nyau tali ki wat kumbashis pa sa pongot ki khna ki lai shimbanta ha ka jela kai chess but Scrabble ya kani Kalimpong ile kai la panya ta ka office jong Deputy Commissioner ka West Chanta Hills District harangkat ka jing snok tilang jong ka office District Planning Officer juai ka Chanta Hills Chess Association bat ka Meghalaya Chess Association. Mantapat inyapet ya ka jinglong jingman ka sun peneng ha shalong ka jing shit ka long 8.0 degree Celsius bat ka jing kriat ka long khat khandai degree Celsius ka jing ngam ka hau ka long prapwe na ka shispa man step bat khandai pusaw na ka shispa chan met ka jing hap slap ka long 0.0 mm kan don ka jing hap slap ka pamulu mala haringkat ka jing tir uperthat hapon ki chaka Shaban poi chak bakot jong ka thup khubor ngi pet pyang sai shisian ni kin ki mat pakong san Senang kisipai duriau ke India ya kajing penkre pen biang ikilat ai jingrap kerke haswa kajing wan ke eryong remal Nang chong shit kajing alap election na kabanta kawat pahenyo bat kabakat du jong ke election Lok Sabha Lapan kunno ya kabanta pahenyo jong ke India France joint military exercise Shakti mentakasngi Wanra ka General Council meeting jong ka Khasi Author Society ya ka resolution na ka benta ban penrong ya ka ktian Khasi ha ka kernet ka bapra jong ka riti sanchar kari Bat lapan kutno ya ka Limpong inter-school chess and Scrabble tournament hajuai Te parlok ka tungi la poi sha ka bakut jong ka thup khubor jingi menta ka janmet hado pangine siam bang bat phi la shai kasngi kublei phi paro